Pi baro nakaliang kedurdashan kamera Shillong ipdiang subhai pi sekani ketuk kubo mentaka janmiat syabangin sedang tung nyepai syuash kimat berkongsan. Mentaka sengi kiu ke India ha kejingdon ki bakoj na kejingpang COVID kat kendai ke belatam nyopo na kesispa. Urlong kejingele ban penyaklat ya ke judiciary na ke executive ha East Jante Hills District Kat Artrik unai lar kadai kesni berkerpang na bentaga district ong Chief Justice ke Meghalaya High Court. Larakhi ke International Youth Day ha Meghalaya banjur ki samla banwanra ai ke jingkela babaha hukum ke ni kepor basapyang ke jingpang COVID kat kendai. Bat larakhi ke Janmashtami ha Shillong da ke jingkemen bat jingshit han. Kikubwa kibubnya. Kari kala sakhi ke jingkiu ha ke jingdon jong ki balakoj na ke jingpang COVID kat kendai ha ke bala don palat san pun riu hajar ngut ki nongpang ki balakoj ha kini ki afsau kanta baladam. Katanat jong ke koj ke khia mentag sngi kala yatu bakomba khat riu lak live kendai hajar san spa kendai kendai ngut ki briu ki lakoj hadu menta. Ka jingdon jong ki balakoj ha kari kala tam ya ke nyopo na ke shispa. Katanat kala yatu ru ba riu lak sa pulai hajar kendai spa sabu prangut ki dang don ya kene ke jingpang ha kari. Kala yatu badaka jingkiu ha ka shisngi ka balong rupo hajar kendai spa ru pulai ngut ki bayo e ke jingpang COVID khat kendai kala kentiu ya ke jingdon jong ki nongpang syaka ap pulai lak ap kendai hajar ngut. Hakini ki ap sau kanta baladep praspa lai pusau ngut ki la yap ka bala kentiu ya ke jingdon jong ki bala yap syaka sa pun riu hajar kendai puai ngut. Ka ICMR kala yatu bala tes hadu arkelur nrupo lak khatsan hajar arspa kendai penyau teli ki nomuna hadu henen kesngi na ka benta ka jingpang COVID khat kendai. Na kini nyolak lai pulai hajar sauspa sau kendai teli ki nomuna la tes tang henen kesngi. Ha Meghalaya sa arpulai ngut kila yo e ka jingpang COVID khat kendai ka bala kentiu ya ka jingdon jong ki nongpang ha ka jela syaka nruspa sau pu arngut kat ba ka jingdon jong ki bala koj na kini ka jingpang ka long sanspa khat nyongut. U merinal kantide ubala kendai pun rius nam kerta ubasong basa Shillong lalong uwei na kinong ele light luoj ubadang im hadu menta ubala shimbenta ha ka quit India movement persya e ka yaka British ula aimen siem da ka jingno senyang jong u na ka benta ka jing light luoj kari ka bapelong ya u kum urius lur wat la ka jingbom syat baha ka kalakta ru e ka borio sngo ba kom kren jong u Henry ka jing slur jong u kadang yai thaba hadu kat menta tung nya khimi halo kani ka khubor ka jingele ka balatep kum ka quit India movement house nam khat khandai spa sapuan ka long ka jingele bansa kan mau ka bala ai men cm ya umrenal day banyeshim benta uni unong yele la lun om tang ba ulong unong sakhi Henry ulay shim benta shit reham ru ban pin wandur ya kalawei jong kari. This is a mass movement, so automatically when nowadays at the age of 18, we are not doing anything as because there is no movement at all. But as because it is a mass movement, and for the purpose of independence, not only there are plenty of 18 years, 20 years boys they have joined. Kashnong try jong u ka day na silhan kabala ha shabang na desh menta ha kabala kaya umrenal day ha ka artereng ubanay naitung khat khandai spa arpusaw mat ha ka por bo uladap khat prasnam karta ulaya shimbenta ha ka jingele quit India campaign ha Shillong ha ka ba ula sha kem bat sha set bendi saw banai kanthi. As a boy of 18 years, he started struggling for the freedom fight with the freedom fighters at Shillong. In the year 1942, he joined the freedom fighting and they have get out the DC's office as well as SP's office, for which they have been behind the bar for 4 months. Kat bakari kadang ap khmi lenti ban rakhe ya kasngi lai lun ha ka khat santarek unai lar 8000 arpo kadur khamat jong umrenal de kapho da ka jingkermen baka jingsngo sarong kat ba upara jong u udang ye thu shaphang gani ka khana la banyu i baka jingslur baka jing yet ri kadang yai pa ha ki khamat jong u. In 1947 we got independence, so he was telling that a mass people has joined the independence. For that reason he has also joined, and the crowd which they have seen, it's amazing.
kat bakari kadang pen krek ban rakhi ya ka sngilat loin ka baladap nyop prasnem nadu ka quit India movement ki bor penyak district ken sapen kep burom yauni ureshulur kari na ka benta ka jingkloi jong u ban yale na ka benta ka ri India ka bathamai bat ka balat loin. Bureau report DD News Shillong. La pli ya ka ying bishar jong district at session judge jong ka East Jante Hills district a clear riat mentaga sngi. Chief Justice jong ka Meghalaya High Court Justice Bishwanath Somdar la pli perda ringkat ka jing don lang menteri katnat an James PK Sangma badu MLA kathan balong ru menteri katnat social welfare ba Kermen Shilla bat arngut kinong bishar jong ka High Court Justice HS Thankhieu bat Justice Wanlura Dengdo. Kamashwa ya ka jing pentip halo ka jing penyeklat ya ka judiciary na ka executive la pulia da commissioner but secretary katnat an ba Wilfred Kleb bala IT ya ka ne ka jing pentip sha ka registrar general jong ka Meghalaya High Court. Habakran ha ka ne ka sngi Justice Somdo ula ong ba ka dei ka sngi ka ba crown na ka benta ka East Jante Hills district. Haba ka jing penyeklat ya ka judiciary na ka executive kala urlong. Hakoi pat kalyang menteri katnat an ula tu ba ya ka judiciary la penyeklat haki pra district na ki Katway Teligi district hadu mentah. We have come to, as one of my earlier speakers said, a red letter day, and indeed a historic moment of the state of Meghalaya, and in particular East Jante Hills district, which formally separates today the judiciary from the executive. In Meghalaya, as you are all aware, the judiciary has been separated in 8 districts so far. East Khasi Hills, West Khasi Hills, Niboy, West Jante Hills, West Karo Hills, East Karo Hills, Southwest Karo Hills, and the last one being Southwest Khasi Hills, which was done last year. Ringkat bat ka perthai berok kawai ke jela Meghalaya hene ke sngi kala rakhi ke sngi ki samla la ne ke International Youth Day. Agane ke sngi ke kanhun NCC jong ka Meghalaya Artillery Battery ka ba sa phuai ke le sam ya ke jing ai jing mut bat ki rukom perkhat bat ikran chepang ka jing shem ka jong ki ha ka jing persang ban wan ra ya ke jing kala babha akum ke ne ke por bat saphriang ka jing pang COVID khat khandai. Haba ai jing kran ha ke ne ke sngi associate NCC officer na Sherpi College Lieutenant One Job Yu Lalu ula ong ba ka perthei ka phai khmat shaki samla ban long kinong elam hakum kane ka por ba sapriang ka khlam abaya samlang me ki sembo perkhat ha kane ka sngi rakhe ka World Youth Day ikadat nyaya mari hongre na St Anthony's College la ong ba kat kum ka jinglong jingman ka ba menta ka jing treshitom jong ki samla ban kentiu ya ka ri ka long ka ba kong san bha. Never look for a hero, but become one. Don't for a second think that the world don't need you. You are important. You are needed and you are loved. The youth of a nation determines how it shapes up after a few years. They are the future of the country, and their actions and inaction both contribute to the state of the nation. Ka jingle niam Janmashtami ka badai ka sngi kan mau burom me ka lingkhu sngi kha ublai Krishna bat ka badai ru ka jingle niam jong ki ringet Hindu la rakhe nen ka bat menta ka sngi hanong ba Shillong ki de khot jong ki ringet Hindu ka la rakhe ya ka ne ka sngi ringkat ka jingle niam ne rukom bat ki jingruai lawan bane shim mentaru dagi khna ki blariam la bet yela die kum ki blai ringkat ka shat karwai wat apdeng ka jingdon jong ka jingpang COVID khat khandai la rakhe kerpang ya ka ne ka jingle niam haki yeng ki semru.
MLA ke Maulai constituency ubah proses ti saukwi mentaga sengi ulano senyang ke Maulai Anganwari unit ha ke jingilang ke belalong ha Maulai nong lum. I nong ai bot jong ke Maulai Anganwari i kong diang lingdo i belong ru i General Secretary jong ke Meghalaya Anganwari Workers but Helper Union ila ai ke jing skongo i ba piti saukwi i belano senyang ke nong tre jong ke Anganwari unit kibala tre shitom met bat mensiem banyale persya na kajing sapriang kajing pang covid khat khandai agajuk kapori ba saw kumi lo ong ba kapisa ka ba ilano senyang kan yarap shibun na ka benta ki nong tre Anganwari aga ba don kum kinu ki jing ja bekerki ila airu ka jing sngongu sha ki nong tre ka jing tre shitom ka jongki wat ada ka jing siu ka long ka baret na ka sorka mentapat nginya page shuai ka jing long jing man jing sun beneng ka jing shit ka long upon real point away degree celsius bat ka jing kriat ka long khat khandai point lai degree celsius ka jing skam ka hau ka long khandai phuai nak shispa akapo men step bat real punyo nak shispa akapo jan miet ka sun beneng kan dum lo Shillong bat ki jaka bemarjan shuaban penkut nginya phai biang sa sien chikin ki mat bakong san mentaga sni kieu ke India ka jing don ki bakoj na ka jing pang covid khat khandai ka balatam nyau pho nak shispa Urlong ka jing ele ban penyeklat ya ka judiciary na ka executive ha East Giant Hills district ka khat atrik unailar ka dei ka sni bekerpang na ka bentaga district ong chief justice ka Meghalaya High Court Larakhi ya ka International Youth Day ha Meghalaya banjur ki samla banwan ra i jing kela babha hakum gane ka por basap yang ka jingpang covid khat khandai bal rakhi ya ka janmashtami Shillong da ka jingkmen bat jing shetham Tepar lok kat tungi la poi shibakut jong tuk kubo jing mentaga janmiet hadu bang de shamat plasai gasi ha ka juk ka por khbe shibuni pi baro On this International Youth Day, Meghalaya AIDS Control Society is organizing 2 competitions on the theme Youth in Meghalaya as Change Makers on HIV and COVID-19. Let your creativity